Trap Integrated Territorial Organization hito Jawai Circle lengba ka RTI kala lab baki don hadu kumba sanspa drupho tali kam sanction post kibadai jong ka DSC but MPSC hapo ka West Giant Hills District halor ka nika seng kala leitban yakando yaw Deputy Commissioner ka West Giant Hills District halor ka RTI balalap naki department baper po ka West Giant Hills District ka seng shushu kala leit dawa now DC ban pendap yakini ki post ba thali Kenang ban light na kajing ko yaki department baro katkum ka memorandum bala ai ka sengru kala dawa na DC kumjo na ka state government hakabaya day bat ka DSC bat ka MPSC banle ka basai lane ka bahok fair means show ka seng kala dawa hakabaya day bat ki exam MPSC lane ka DSC kadai ban shim lane base da ka merit yaki to ki candidate ban penbiang yaki video kamera haki kamera baki yale yaki exam bat kumjo ru ban ai da ka ki answer hakato ka sngi bakila dep bantho ek exam ke jongki nakliang keseng kala banjuro bahadien baki candidate ki bala dep bantho ek exam ke jongki ya ke DSC la ni ke MPSC ki dei ban pun kloi ban correct ya ki paper jongki khnang baki candidate kin yo kloi ya ki result jongki khnang ban light na ke jingta hakarta ke jongki kaseng kala leitru ban ai da copy show chief minister local MLA ka Jawai constituency batru show chief secretary ka sarkar jilla territorial organization hito Jawai Circle idang sudah dikendo badi Deputy Commissioner bedai rui chairman jongga DSC te lembaga RTI ngina keseng ngilalap kumba sanspa totally kini kisang chan post ki post bakidai ru kiribular post kibala apo ijing page jongka DSC te ngina keseng dai na kata daw ngila ai ke jing tho chau secretary dan ngila ai jing tho chau CM ubade finance minister ban ngila lagi kedor badu lokal MLA jongi ngina keseng ngila kentu ya u BC ba udai ban bah apa idai ba kadeng gunta ban ngina keseng ngila dawaru ba udai ban stick hagi kendon anjong ke DSC ba bagi memorandum hi kabang ngidang da submit menne ngila syam ba ni nagasang yeng scam hakanong rim ba mundon bala kita ki influence habai dai baka DSC mundon kita ki authority ki bala ban influence ba bungsi ni haki snem mensua ipan haki snem ki bab khasan apos snem mensua ni jio iba ba kita hi ki bedan haka bor kita ki bedan haka sarkar la nemo nganong kita ki Mr XYZ ki ju sim ya ka bor haka kiti lajang te ngin haka seng ngin bodin abai dai ba kata benta ban ngi simru kalat ban kentu yaki samlama ki ba sim ya gedek benta ban ikun jaga exam ni kenturu yaki kimeki pa kiba hapo West Giant Hills District kita kibadan gajing kikle na benta ban yikun persya ya ka bangsam kiba yikun persya ban penduk pendam ya gini ki jing bangsam hapo ka sinong ka thau jongi ngin ka seng kai ka bangi kran hang ni kamut bagan kotang hang ni ban ngila nang yai bodin ban ngila sem ba dadadon kita kiba Walit ni kenan anjang ke DSC ngiru ngi panse ihaban ya jaga baik nanti habai dai bagan deng benta DC te cakum kami memorandum ni te benta ngi demand jaga fair means habai dai bagan exam DSC lakin ai de merit ya way pan ke ubala hi ban thoi ke exam udai ban deserve ban yo na kumjoro ngi demand Yaki exam paper hadin bag ledap exam yaki tu ki exam paper bagi permikloi ni demand bagi adika dekat deadline hagi jing de bag ki paper jo ki kena pada dead exam bagi de ban preslim ru ya result hadin bag ledap exam kafkum ka memorandum ni haga memorandum ni gila demand bagi don ki video kamera kaki asar kadai ka way bagi tu exam hadin bagi ladap tu exam itu kenal ide ban permi mentahi ban kerek paper mentahi tang-tang ikwa
Ni demand ya kan ESC bakin de ka fair means kat kun ka memorandum ni la bo hab isi. Tang kita hi kublai